Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini gilung ki khubor bamenta kasngi. Kasenjuk ki wahe shnong war jantia ki lalet banya kendo ek menteri sarkar ki bakenthum ya upawa minister uba prestun tensong uba lakmen rimbui ban pinsngo halor ka kampin mi boarding hawar jantia West Hills district katei kasenjuk wahe shnong war jantia ha ka jingyalam uskret 3 senjuk wahe shnong war jantia uma siang men lakuna u president senjuk wahe shnong war jantia uma Daniel Khongsin ki lalet ai jing ujor ban pinsange shwaya ka preparation of proposal for expansion of distribution franchise kum ginong yalam ki wahe shnong jong ka amlarem subdivision ki kwa na ka sarkar hadin ka senjuk balayo I ka shithi ka bami na ka office jong ka MEECL distribution Shillong ba kim patla ban pediang ye kani ka rai jong ka MEECL namar kam shai ka rukom ai jing batai ka pin kulmar ye ki pat ba na kaliang uma Daniel Khongsit president ki wahe shnong war jantia habayakran shikilat pathai kubor hadin ka jingya kundu ya uba prestun tinsong menteri katnat pinmi boarding uyathu unsapit bnya yakani uba Daniel Khongsit uyathu ki pat nong shnong hawar jantia kimpatla ban sngotu yakani ka kam kumta ki don kam ya ka jingpin shai pat ba public information lalap ru bakat kum kashithi jongka MEECL bala pau kerteng tang prateli ki blok lani subdivision ha ka baka amlarem ka de ka wei na kini ki prateli ki blok kat ba ki wei ki blok pat kidang ja kerteng namar kata ka senjuk ka bu jingkerpat ya ka office bat na kaliang umentri ban pinsange no ia kane ka preparation of proposal for expansion of distribution franchise kenang ban omdon kanu ka jingklumar jong ki pat ba pinsngo uba Daniel Khongsit subjek ki nong warjan ci amlarem ilawan ni kendo ia I sar preston dan song bedi I power minister juga state jungi kaji kendo jungi I kalong halor ka notification ke bangi yo na ka MECL ba kidon prateli ki subdivision ki ba ka sarkar ka bu proposal ban IY no shaki company te hagini ki prateli ka amlarem subdivision warjan cia ru ka don kerteng dan nagaleng senjuk ki snong warjan cia amlarem ngila pelong ya ka meeting pajba baru akhir mak snong ngila yadon ki snong ngila yadon te gasngi ha ka santrik mentau benai bat kila shimi ka wei garai bandawana sarkar ban pensnge shwaya kani amar ba gedang sa ka jingdom kim song tho ba hakano urkom gane company gan penyat ya kane kam boarding hapwa kane ka subdivision jingi po warjan che te nakaliang gi wahai snong hakate meeting ke balalong ki bu ke wei ke jingdawa ba sarkar ka di ban ai shwaya ka jing ban sai pajba kanang ba kim song tho ki wahai snong ba ki pajba hang ta ki la ban song tho ban chem ya ka rai ke ba khaddo prateli ki subdivision ke Bakmara Chokpot nota kamen Mahendra Gari Penusla Maurang Keneng Sning Riangdo bat ka amlarem kemar balik ba prestum ong to ngin sa pet ya kane kam sembong gono ka ayu ong to ngin sa le nang ta menta asngi ngai kendo ro ya salak men boy lokal men hejingi nagleng junguru lakular ban pet ban le gini ya jing don kam jing pajba ban ngai kendo ro ya CMD bade chief secretary jong jalan jingi sartipi balang ban nagleng jungu la ong ba ki kloi ban ngap ya jing ya so jong pajba ban le ya don kam kong ada ki pajba kim kwa mut gila ban pensenge tengi nagleng jungi ngila ong ba ngimtip ka jingwan yang company kala ban manra jing bahane kala ban manra ka jing dunong ne tenang tak ada ngi kwa ban yo ka jing ban sai mot ka department gede ban ai ka jing ban sai shwa bagi yo ban so thu long ha kan rukom nomor ba kum long mentang I company kum jiyo Airtel nang ta kini giwi kini ruak ha ki tanjungi kido nda kido em kini complain chano ngi mi chano te kita gede company tengong yo let's say yo kani company ru yo kalong ha kata rukom te mot ngin sem jingi mengi ki pajba kam ta murid uriau duk sok dia berhenti senya in company ngim don senya re long bangim tip te ka bakumno company ka ban penyaj ha kana urkom kan penyaj ngila ai kopi long shau
CMD sau lokal MLA bat sau director jong distribution bat u director jong distribution badan lum jiksai ula ong ingi ba ka jikwa jong ki ban ai se company ka long ba nak len jugi ki duna manpower ada kila ban ai se company lese ka company kala ban pun breu lese kala ban pendap ro pen biang ro ya jeng kam jeng pajba oh tar kom ki kiong tengi bedeng yong ba ngimla ban sania ban ngimla ban soto hak nur kom ki penyaj ladangi ila yo ilpa ya ki jumia juga ki jaka baka biang tengi la ban sim ya jeng yelang pajba ban ai ka jeng sai